ngadap da kajing kemen ka bakraw hado kata hangani ka step ka bamenta hangani ka sngi ka bangan yo biang banya kren bat pi bat bangan sam na kaktien ka jong blay ban penken mau biang epi na kaktien ka jong blay yo kumnore yo ngi kumklet tadeng tanga kwa ban aimen sim ya pi ba kaktien ka jong blay ka don ban kren ni pi kan ka sim dei mangau pastor Bantei u bakren han rei u blay u kren leng ba jonga ya ga bangan pa ni ka Khubor shapi ken mau kan ka sngi ya ga bau try u labo ngi ne kemen bangin ne shat kemen kan ka sngi ka ba crown na kam ta jong pi banga nge bau try un kar khu ya pi de kum tanga ai khublei pi baro ki ba snap angani ka pot don apreng jo fi filai la subscribe in ka channel la kham slam ba don apreng jo fi dang shu page menta film tip ka ai ka ne ka kwa ban pin tip pi ba ka channel ka jongi ka don menta la bon snem ka ministry jong ka potternet kelas dang do snem arjar nyo ngi de ki pioneers ne ki nong sedang nang kong leng ba ka media ya ka bangin penpoy ka gospel ha ka nong ba aga jongi bangai ngo yu blay ya ka ba hagini ki snem menta ba ula penon kam ya ka media ministry bangai ngo yu blay ba ki we da ki layas dang man ya join lang bat ya ka ba yo ban ya lap lang ya gospel ka jong Jesus Christ magani ka por menta nga ai ngo ya pi ki badon hang ni po Shillong ki badon kleng stra ka berthai ya ka ba fi sngap ya ka ktien but ba fi ni sngap ba fi ni shashkoru banganget ka ni ka ktien kan long ka jingker khu ya pi kan hagani ka sngi ba ki sngi ki banang wan ru dan apreng jong pi ka ni ka por pi ong kala khiatan ka jingkit ka jonga pi sngo kumba kata ka jingkit kala khia palat ba teng fi sngo kumba kata ka por kala jankut na ka benta jong pi dan apreng jong pi sngo kumba kampoi shairu dan apreng ju fi sngo kumba kata ka jingdwai ke jong pi le se ka shu per hasun dan apreng jong fi ong ani ngamla sha shu amar ka ni ka jingkit ka banganga kit le se dan apreng jong fi dan hakaram ka sha pi ong hadu menta ka ni ka ram kala ban khiai nga ba ki briu ki la bu tarik yanga balada ngamla ban siu kin sale de kumni ba de kum tai don apreng jong fi dan haga jing sngo seir hadu kata yo ba kawan ga jing le ran haga jing im ga jong fi dan apreng jong pi ro ka por le se ba fila dwai na ka bantau ni lok jong pi re hadu menta u nang pan ban kata ka download i kumbau nang runar pan ban i kumbau nang ele persya pan ban i kumba unang yo bor pan ban thombor bi ban le persya ya pi ban long persya ruat ya kata ka jing dwai ga jong fi fila dwai henre i kumba nang long arsya pan ban la dwai nda ki kun jong pi in re kat ba finang dwai kat ba finang sneng kat hang pen i kumba ki kren persya ya pi i kumba kim sngo tho ya pi i kumba ki kren pen ban ya pi da ki ktien ki ba thala thalen ki berngam persya ya pi i kumba ki long persya si sha ya pi thmu da ka jing it pi thmu da ka ba pimut ban pen bhai ki hin re ki tai ki mut sniu be ya pi adu menta ka long bi kum jo ba fi sngo ba ka jingkit kala khia hadu kata man nga kwa ban ongi pi ka sngi compare ka jing ayo pi dan kam dan kano kan kata ka jingkit em ka ba khia do kata ka ba phim la ban kit nga kwa ban ongi pi utrai u ai pi kata ka jingkit ya ka ba fi la ban kit kat kum ka bor ga jong pi tring ta kwa ban ongi ka sngi ba kat ba finang la ban kit ren da la poi ka por ka ba phim la asu em kata ka por ya ka ba utrai un le ya ka kamba ha ga jing em ga jong pi tading ta ka ba pide ban le ha ka por ka ba kum ka ni hani ka sau ka sian ngala ban ong ha ka jing im ka jong pi ha ka ta ka jing ka ba crowd ka ta ha ka ta ka jing le ka ba chur do ka ta ka ba pide ban le tang ka ni ka we ba fin up kermen nau trai bat ka tin ka jong blai ka kren sha ya ka ta po blai am onam tanju ya pi palat ban ya ka ta ka ba phila ta ko an play ka ni ka por man ta ya ka dekat ya ka bangila ju pule na ka por yo komnor ngi klet to ngi puli biang hang ni ka por ka man ta ka babel ka ong ne ka jing tanju kam sim langat a phi hin re tang ka ba upriu ula ban sha ka ba mut ka no ka ba ja ka jim ka jong pi la pi sngo ka dei ka ba susi ado kata pi sngo le se ka dei ka ba sa ban ben hado kata ni bisa kren ben do kata ni ne jing pang ka tre kam hado kata na kwa ban ong ifi ka ne ka sngi ka menta kam don ka no ka ba pi sha menta ya ka ba phimla ban sha ka ba bal ka kren sha ne ka jing tunju kam sim langat afi henrei tang ka ba ubri ula ban sha kamut ublei utip ba phidang la ban sha bat ka ba bal ka ong hang ne
Handai ublay ulong ubala ban shania ubanom sha ba antenju ipitam ya kata ka bapila. Utrai utip ya ka jingla ka jongpi kat no bapila ban sha. Bat lada fila upkermen no try bat lada fila duai lada poi ka por ba phimla asu em kata ka di ka por ka ba blame sale ka era ha ka ji em ka jongfi bat nga nget ba ka kamba phinde i plen tat dal ka jongki khmat ya anda fila poi sha ka ni ka por ka ba kot sngo ko man bethai no sungo ko man jat no sungo ko man tu no sungo ko man no isti syariat long bitik tu ka kali ka bla poi hat tmier jongan ka riat saban no syati syatrai saban no isti syatibian em dal apoi hai ti por em ublai un sa take over ya ka jing em ka jongpi un sa take over ki khon jongpi un sa take over in ka situation ka jongpi in ki jing e ki jing le ki jing pang ki jing stam ki khon ki ti ka kam ka jam ki jing trai ki jongpi na dong shadong dal apoi hat tmier jong ka riat saban no kata ka di ka por ka ba blayam un le ki kamba mana kwa abang ifi ka babal ka ongkom ni ba unom sya ba tenju ipi tam ya kata ka pila andre ringkat ba kata ka jing tenju un tharu ya ka lat ban lat kwa abang ifi un thau ya ka lat ban lat ublay jungi ude way maker kumbang shirwai way maker miracle worker ma ude ublay uba thau ya ka lat ban lat kamut lada pila jan no isti syariat em haga da klip mat ublay pun na ka jingking Mapin poi siya tayo si Shillong. Ublay jungi de way maker. Tadeng ka babel ka ong kata. Hakmi ngan le ka ka batmai. Menta kan mi no ato finom tip ya ka kan mi bat. Wong hakmi ngan le ka batmai. Dala poi siya saban no saban do no saban yap no. Siya ka ban jot na am hangta ublay. Utau ya ka lenti na ka bantay jong fi tagraw ang kwa abanong fi gani gusingi pimdan ka man kuslay marublay jungi ude ublay wa tau lenti wangan pelong ka lenti hakari klaw ken teng pi sngo mala poi sa klaw pi sngo teng fi poi la ja lenti mtep shu e ka pin le e pin duai ro kwa abanong fi sngo pin sa le rano pi sngo kumba pin sa ni kala ni pisngo kung bakasakot no taga jigim badan ki brio ki bamla ban sha ate ki mla ban up ya ka por ga jong blay ki like no ayap no ki di no da ka bi ki shim no da ka rai la jong but de hang ta ka bakla no ga jigim ga jong ki tani ta kwa banong fi ga ni ka ski ka man ta long kat ba long ja kat ba jam snap bet tlew dwai bet tep how try oh dam bet krup agi kijat ki jong pi Pait bit piao ki khamat jong pi shabneng but duai ya ma khamat jong blay banga tip ya ka negaway ublay la da pen kre lupa ya ka lat ba pi pen lat ladam wan ke jing e aga jing ladam wan ke jing le kum no ba pin yo i ya ka khti ki jong blay kum no pin i ta ki kamba ki jong blay nga ju ong i ka ni kat nang jur kita ki jingele kat nang jur kita ki mo kita ki jing ki bawan ha ka jing ke jong fi kata em kanang best ka testimony ke jong fi kata kanang best ka jing pla ke jong fi lada shu pang mulo mala fin ai jing pla kam na sngo bang ra lada pang la ke jing pang ga ba he ma let's say hadien jo kata em lada fi la yai ne abur try em pi yo ban ai ke jing pla ga ba best apa ka yi ke jong fi ka jot ne bu jot num la jot saban jot no asnan hero Henry haga taga por ba blay u take over ya taga yeng ge jong fi pini i ya ga khti ge jong blay ba de yang tayam ba vi i ne ka kamba i ka ba phila ban plaru ya ga taga kamba ga jong blay ba ya ga kerteng ge jong Jesus Christ kan ba de ta ka ba ong fi ge ne ga ski ge ma ta ngasngo dar pring jong fi pila jan poi sha ka ba no sha ti sha tibian wanam kuslai ka ba abel ka ong ne an puli ge ne ka poro na u Jeremiah ka lanong ga ba arb khandai gini ka khot ka ba khat bai kong da banga tip ye ka jingmut ka banga prakhat spang jong phi ong utrai ka jingmut ka jing suk ken te jong ka jing sneu ban ai ka jing kermen ya phi ha ka por ba kut jong phi up kermen ten utrai mar lada ka poi ka por ka ba kut ka jong phi ka don ka jing kermen na kwa abnong phi ka don ka jing kermen utrai ong ban ai ka jingkermen ya pi ka por ba ko jum pi sngo ko bakal akut ka ka por pi sngo pi mla sha shu pi sngo ko mla shu te ban kit ya ka jingket ha ka ka por am u blay un sa shimti ya kita ki ek baro banga kwa ban ong ifi ka por la da fi dang la ban kit kan lampat ja ka ek ru la da fi dang la ban duai la da fi dang la ban isha akam lele ka ta and la poi ka por sha am ka la poi ka por ka fla that fila ngia shisha fi sngo ko ba Pim la shu ban sha'am kata ka di ka por ka ba blayam un shim ya kata ka problem ka jong pi ba un tawi ka lenti ha kata ka por ka ba kut ka jong pi pading ta ka babel ka ong kata mo
พี่สงกุมบาพินสเลรายเนาะกับบาเบิลก็องกำตานะกับซามกับอารุสันกับคอดกับบลายก็องชิชาอมดันมโนรูอุบะอับกระเมนฮามีอุบันยอเลรายแล้วพิลาอับกระเมนฮาอุตรายพินนมยอเลรายก็ยิงกับจงฟีกันนมยอเลรายพี่พินนมยอเลรายก็ไอ้บารอกกับได้กับจงฟีกันนมยอเลรายอุเบลอุนมเปเลรายยากิตากิบอับกระเมนอยู่อับกระเมนฮาอุตรายชูอับไปเตะบัดกระเมนฮาอุตรายmaka jingat kadai kata jingat kadai kata jinsus kam ya kata ka ba pikermen ngaku abdong fi up kermen ngatip try memelakular ngatip try memela ngatip try memelong unong thau lenti men pelong kelenti kreklam men penmi ki wa agri kenja try nga up kermen na me bat ngatip abi up kermen no try onom le ran ya pi da leileru maka an pule biang hang ni ka pot aga sam ko nyo puai ka khat men kang ka ongkom ni Hami atrai nga shania wat ai bon peleran yanga lanuru. Lada pi shania si shahu blay ublay da leileru onom peleran ya fi. Lada pi leran ma pi babadai ki kon ki jong ublay nyo leran. Tadai ta ublay onom peleran yala jong kerteng. Ublay onom peleran yala de. Lada pi dai ki kon ki jong ublay ki ba shania ublay ki ba ngat au ki ba apkermen hau. Da leileru pen nom yo leran baga tip ya gane ka wai vi don mata ka jing don ka jing le utrai om le finang la ban ket da fi ngong pi ka ju la pim la sho haga da ka por ka bakut ka jong fi ublay un shimti namaru la pen kre ru e ka lat ba pin lat kam ju don gano no ka jing ka ba ublay uklan pen kre lu pai ka lenti ban lat wala pen kre lu pai ka lenti ban lat ba ubo ifi ka jing ya ka ba pin pai shu ya ka ba pin la ban money apdeng jo kita ka jing ba ublay ula ban shania ya phi de kum no ublay ula ban shania ngi lada kam dan ka jing tan jo aga jim ka jungi lada kam dan ka ta ka test ka jim ka jungi ublay da lele ru unom la ban shania ngi tanay ta fin pet ki brio bo penan kam ka bible ya baro ki brio ya ka ba penan kam ka bible ki brio ki ba ya lamba ki test leng ba ki jing jar leng ba ki ta ki jing ya sha ka jonki am ublay wi i sha ka jing sha pe yu jo ka babel ka kren ni kata mo la tenjo ya ujo baka babel ka kren la dangi puli ka ni ka por na Jacob ka nong besan ka dekat katway ka babel ka ong shai kum ni ka ong hakmi ngi nyo suk yaki ta ki ba ya sha pili osngo shapang ka jing sha ujo but pila yo i ka ta ka jimpen kut utrai bo try ulong badap da ka jing snai but ubale isen a ton tading ta nyusuk kababel ka ang hakmi nyusuk ita ki bayay sha lada piday sha ki bayay sha filong ki bala nyusuk kabamut filong sha ki bala kerku blessed are you long bala kerku ya fi lada filong ki breu ki bayay sha bar ki bayay up ki ba kermen hakata ka jingkular ka jong blay ki ba kermen ya ka kamba no blay ki ba kermen ya ka lenti ki ba blay un play ki ba kermen bu troy un play aranya fi ki ba kermen hakata ka kamba aga jong try ka babel ka ong fila yo snow shapang ka jing sha ujo la ya sha hapdeng ki jing shakran hapdeng ki jing pang jing stam hapdeng ki jing do no age baro ujo la ya sha ba fila i ki jing pen kut ki jong try ngi i kum no bo try conclude ne ule ayu ka jing im ka jong ujo hadin ba la ya leng bai ka ta ki jing tenjo bo try long badap ta ki jing snai but ubale isnai ta ngi i sha bo blay la kar khu ga ba arsha ha ujob makwa banong ifi ka ni ka sngi ka bamanta ublay udan ya ka plan ban kar khu arsha yapi ban kar khu arsha yafi un kar khu ha ka bakin jado yafi un kar khu ha bagan jaman sim yafi un pen roi ru ha ka bagan jado arsha wat ha ka bagan jaman sim ru un kar khu yafi arsha un pen roi yafi arsha tading tam lele jakat ba jaga jim jong fi long kat balong wat num complain you blay henry shania how try ngat be try ngatip kat bangadang la aban kit kanum long kai ndel dang amla syo ngatip ba men shimti ya ga ne ka kam men shimti ya ga ne ka jingja ga jim ga jonga men shimti ga jim ga jonga ba da lele ru nganom hap shi try hendra ngan yat be na mar melong unang taulenti ya ga jim ga jonga tading talaf yat lambe ki kita ki shi sha fi ben ngam fi la de sha ban yap akita ki utra ngan yat dan kat bat fi ngan long lem bat fi lambe ki wa ki la de ban rong no ya fi kita ki jin jar ki jing kita ki jing jo ki bon la de ban rong no ya fi Henry kita ki kinam la ban telap ya fi ya lamba ka ding teng fi snow ba ka jing tenjo ka long sha kum kata ka jing tenjo ka ba meding kata ka ding kinam la ban thang ya fi
พี่น้องละชิชาบันเป็นเองเงียพี่น้องอิงคองหากิตกิดิ้งจงกิจิงตันโจองตรายบางกิตกิทลิดิ้งกินน้ำละบันจิเลียฟีฟิยะลำบากกิตกิทลิดิ้งนักกินน้ำละบันจิเลียพี่น้ำมารุตรายอุดันริงขัดบัดฟีฟิยะลำบากกิจิงตันโจมเลยอุตรายอนมพี่กุมตูรุหากกิจิงตันโจกันมาบูดันริงขัดบัดพี่แต่เด้งตาลฟิลายายชาituกิจิงตันโจหากตะกปอร์ฮียากบ่าหากบ่กุดจงกตะกิจิงตันโจหากตะกปอร์กับพิมละชูอุบเลยองกันpelong kalentikan ya fi wong mar Jeremia ang kren mene hang ni bo try wong na banga tip ye ka jingmut banga perkhat sapang jong fi ka jing perkhat jong blai kam dei ka bas new ya fi ka jing perkhat jong blai kam dei ka bathala ka jing perkhat jong blai ka dei bi ka bahana ka banda jong fi ublai pangi shakri udai ublai ba bha ding ta udai ublai ba janai udai ublai ba dap da ka jing da ka jing snake da ka jing e ta ka jing tamo ka jong ublai nam ta jong fi ka dei bi ka bha ta ding ta shimlamut ka bas new ya fi Henry ya ka ba mdei kata ka ba tim Henry kata ka ba kerku kan ya fi mdei kata ka ba yap Henry kata ka ba im kan ya fi un ai fi ya ka jingem bat ha ka por ka ba kut ka jong fi u shi shau ai kata ka jing kermen ha ka por ka ba kut badeng tam ha ka por ka ba kut un le bi ki kamba ha ka jing im ka jong fi tren da khin jublai gong ai ba fi nyo ka jing kermen suda ha fi ha ka jing tanjo ki ba bun jat badeng ta ha ba mdan jing tanjo kam dan ka jing kala ka ba mut pe ya ka por lockdown ka nongot ki priu ki kala ka ba mut ngi bidan ha ka media ministry ngi tip ha ya ka ta ba ka por jong ka kim khat bun ki priu ki phai shau blai ki phai ba ki yo yu jisu do manta ki shakri utrai do manta namar bakal apoy ka kim khat aga gm ki jong ki shishang is no maka lockdown sa henry ublay lap lat ya ka lockdown tadeng ta fi snow fi don ka lockdown ba jamin sim na ba jado aga gm ki jong fi ublay un pelat fi na ka lockdown ko mo pelat ha tu ki snam ki la late no un pelat mentaru la ka wan ka ta ka nem snew ha ka gm ki jong fi tada wat kus lai ngi don ublay beruspa ngi don ublay bala baro ngi don ublay bolong nong taul unong le kamba takadaw ngim don kamban khuslai ngim don kamban khuslai henry tang ban shu aingo bat ban shania ban eat you try bat ban yai shakri be u long kat balong jakat baja namar utip kamba ma u yapi bat eng ta utip kat no ba phila ban kit utip kat no ba phila ban ba ye kene ke jing e ngatip bo try le bi ke kamba nam ta jong phi tadaw upkermen how try kita give upkermen how try the liru kinum yo le ran pinum yo le ran ke jim jo fi gine dwai ha ke por ka bamenta gine dwai bo try shisha o de shisha unang ai bor shu ya fi fin la ban ya sha on ai bor ya fi la ban ya up ya ka por ka jong play but the shisha try yo ilut na dong shadong ya fi but ngatip bo blay onam e na ya fi the liru onam le lendet ya fi the liru taninta ai bagan ka por ka bamenta ka por ka bahatam utenjo ifi ban kan tiu ifi utenjo ifi nam ta ka buram jo ine dwai ne ka por manta trying ai ngo e me ko pa ma de ma me ko kan rat try uba kit yang ini do ka po man do bala pun ko try mela ba yang i ko try ba si sha ko kan rat ha por ka bangim tebi ai ha ka por bangim dani ai blai na do ka ta ka por Shwaban seng yang i kpo jaga kemiru meladap itu lupa te try. Badeng ta melakit melaba na do ka kpo ndo bala pun melakit melaba. Bang hadu ka Shillong temen ngan kit ngan ba fi hadu pina pho nyoli ngan kit ngan ba ya fi wang try na marala pelong ya fi ngan kit ngan ba ngan pelat. Ngan tip try ba ma ngan kit ngan ba ngan pelat ngi tip try men kit bi ma me ngan ka jingkit ka bakhia de me ko try wan ba ro in ka jingkit ko kan rat try ka ba jinjar ba try ma ngan pelat ngan tip bagini ki khon jemekin lat bet nagi ni ki jingkit ki jing e ki jing jar jong ga jing e ma ngan pelat men pelat yakir na ka pop men pelat yaki ko try na ga jing artatien men pelat yaki ko na ka khti jong shaitan na ga jing tim na ki bor jing dom men pelat ngi ngai ya ga ta ko try na dwai men ker khu ye ni ki khon ki jong me try o kin long ki bro ki ba light lot ba ki ban shakri bi ame ta try ki ban nang ban money ban yaro eme ban pla ban saki ba kin long ki bro ki ba bot eme ki sinran ki bi shisha ki jong me o nga dwai nga ker khu ye fi ga sngi ke jing ja ke jing jo pi kam dai khlem ke jing tip ke jong blai u tip lot na dang shadang baru i lot igi ak baro aduai bo blai nong ai fi ka bor pila ban yai sha ban yai up ban yai kermen how try aduai nga ker khu ye pi ga ne ke sngi agar teng ke jong jisu nga tip da shisha pinom yole ran agar teng jisu ngi pan ngi diang ru iki kamba agar teng jisu amen wa amen try na ker khu yi fi unang ai bor fi ngin second up yang la shai ga sngi hakawai pat ke episode jong ka Khubor Step ko blai shibon blai jing sok long rakat bat phi amen